Ni kadai ke Batesi TV. Bat pidang pet ya ke jing ya keren. Markmat bat ki kirtong. Ha ka jing ya kendo jongi markmat bat ki kirtong. Mentah ke kentingi don bat ni iba Edelbert Norum. Iba ki jutip kumi baret. Iba dairu sitting MLA. Bat ukurtong uban iron mentah ke kenti. Naga 17th Shillong constituency. Barit kuplesi bon nam tak por jong pi pediang so pia ipi syakani ka studio jongi bat kabankong kabangi kwa ban kli galong ba kumno pis ngau menta ba phin airen biang hagani ke election kabanwan syaka yeng dorbar thau an ke jela haga arajar arpulai nikon syap kuplesi bon bajo badia ka Batesi channel kabla ai kani kalat ka kabu khamtam kani ka election kaba ngasungoban day ban pankan mau bakalong very crucial but kani election kanum day utang na menta for the sake of election they can day for the sake of survival mo jonga jap riu ko jongi ti la pankre I baka jing pankre ka jong aru kumba ngangit babon kitip ba nadu ka por banga job but all throughout mo nadu ka por banga rung syaka jeli jong politics nadu ar sejar Kendai, abang yelek ke MDC, ter, hadu manta, ko membeli, ngayai penkrea bet, marpi, boleh ngong bayai penkrea, ngihap bayai penkrea bet, maka jingim ko jungi kum kibrio, barka jingim, barka jing long, kum politician na kum unong mikmat, kadai kabam tikna puro artali, timar kadau ngihap bayai penkrea bet, mo, tiga bayai jing penkrea hi ngasengo ba. Kajalam pat ingi bangin pendap hok lah kacong ka kamram ka deiti pat ka jingkir kali. Ti kumba ka election jone ka legislative assembly kalarong hakamat do. Tengah ngit skam bu paiba un bishar un pusan ha sho mun sim karai. Namar ka jing sim bata jong ki paiba ban thep ka vote ka jong ki kam dei ka ba ki shu pendap kanum dei tanah ka banta ba ki pendap ka rukom. Lani nginum kuah hirup bagian net taman sependap bagi ka kamram. Lani bahasa penbor. Lani ka jing bamban sia. Ande ngara kuah hi kumbangi kuah yang tak nom ikmat abakimi. Kide bandon kata ka jing kirkle. Kide bandon ka jing ijangai. Tengah sengo bagi ka election hi ka bangi keren tak jing kala. Ngi kimi lenti tak jing kala. Ngi angnur tak jing kala la selemba. Mantala ya sanpui tali kisnem nadu bayo la ka jong jala. Tiya bangit scam ka jing sedang jong ka jing kala. Kandai ini simpri akti jong kipai ba. Kumno ki pendong kami tak bor ke ikhtiar ka hok ka ba ka election commission jokari India ka constitution ka lai ya ka hok jong kita bla yo ka hok ka bla yo karta ka bakar prasnam. Mangit skam ba jing sedang juji kala kandai ka akti jong kipai ba. pikiran sepang jingkel lah ba fi kwa ay kata ke jingkel lah nrei sansnem pilalong UMLA unong mikmat ubalalik ya sa haying dorbar thawan ki kita ki achievement jong fi ki kita ki jingkla ki ba pilawan ra hagini sansnem baladem Pi baju khulis bona lenga jungit marwai kalong taman penjot nrei teli lang mo collectively ngina blon ra ya kajing ba bangi kiminti kalong na ka baba syak ba khamba tinrei ha kajing ya lenti jonga kum unong mikmat ublami nak rik intellectual constituency kabang songo plat di ublei nong bo nong thau nga songo plat di pai ba ke plai ka jing job inga kum nong mikmat ublami nak seng party ka khanam mo kabang itip kata ka seng trairi ala persang banwan ra iki issue ban ya keren ti issue kimat ki blong ka jing dongkam jong ka constituency jong ka state di brokoi kabalong kata ka jing khmi lenti ka bade ka deiti ka jongi ko nomi khman klem le pen bar ka syuki bar ngampat je pen ya syuki bar kalawi kata ka de ka ba syai ka bagi pai baru ki sotu bade halo tanore bagi pai baru kila je denga kila ai ka jing job ka bodon burom bat ki ba ki klem pekit ram ha ka banganum la syaban ya pen ya syuki bar kalawi de halo tanore ko mga ong ba kei ka baron hakti ngala persang ya ke iga bang kular khamtam po karen sana election hai tu ki por ka bangalong MDC ngaile ke mali ban nga ong ki pai ba bakat bangara ki issue po district council ki nyat be chaka state government
Tengong belingan penelut kai kepor ke jonga balong nomi khamat kum MDC dengan ada kuat hidup ban terwai la dia bar pibet nganda job yang election arja khat pra kum ameli ngano mele show ke MDC kata ka boron hakti jonga ka bangala kular ngala pendep wara prank situation ka dawa ti kepor ma de banyele MDC ring haban bat ya ka ketian ya ka kular ka baar pat ngaung hamala kiran san election ba lada nga job onom expect inga ban rung ba government lada ka don ke BJP Nomor beli, ke BJP ngi iki jingja ki beron surrounding mo, ki baja keleng ki banta jong kari, ha ke jing leben ya ki Kristan, bar ke jing leben ya kita ki red pat. Di dehlor tang nongrim, henry nomor bakambiang ke kendon tat, ngakram rung. Prau benai ngadon hapedeng, ngakam don sepuk opposition kaliang etei, ngakam don sekaliang persya, kabrik opposition ngakam don ru sekaliang sensar. Ngadon hapring prabnai ti hadin bakhlat no I madon I badi UMLE na po Sheila constituency ti kalat ke post speaker ngatakan haplai du kawai ke post minister jadi halo kani nongrim ke jingki wen ti por bang ngakop ani ke por bangala CF government larang ngamdi mangau pa CF government ngatara gi pai ba ken bishar ken perkhat la kata kada bujingkran jonga kadi ke bang penkesan ne kadi taman syukran benda prokom tengah ken mau ti por ngasu sarong lede ba ngadai wei bantau pula CF government namar tu mundur mapi ki don live khonai ngot boleh kita dong kami ngamaroi nalor ke bang ngalit with open clear cut condition ngarai ke state reservation policy bakal long outdated dong kam ban review ban revamp kenang bakan wanra ya kata ke jingkiu ya ke state mende ke jion nong jongkoi pak ke jat benrio namar hadir mong realize hadin sanpo tri kisnam layan ngai baka state ke jongi jakau kan kiu kayar hadin sanpui tri kisnam hadin sanpo tri kisnam still ginang dong kam ya kita ki consultant na sabar jadi halor tanong rim ko ba kala pelong yang but ya ka sarkar kham tam ya ba pi ke jingkali mata ngakop la dia bangala CF government marti ki por le na kiwe kilang dikon ong sim pi mele ya ki post artli speaker post but ministership post but minister post di mudur mapi live khonai ngot kidon na government boleh kita preng nga nalo malik clear cut condition to delor ta nongrim ngala persang ru ai bor barin ngaung ka achievement namar marwei te bangala persang te ngangit ya kita kejing persang kamne kejing job ne kejing rem kejing yo ne kejing bom yo hari kan nungi persang how much we put our my effort mo di kadelor ta nongrim ngaso bangala achieve but ini we achieve ngomong bakal achieve dekani kalau kelenti saka bangin yo ya tau so pi bor ba kani gas jing rakhi jong san post nam ngathai ngiken mau bangan dei tangah nong mi khmat ubami ban boycott ya ka celebration jong ka 50th anniversary celebration jong ka jala tengah ngong kumlungin celebrate abang ngim don ikum ka state narok sidong hab dipan nabar hadu ba ka fund ru hab rabul sa na po central government sanpo tri kisnam ngimpat don kata ka proper health care ke hakalyang ka education but what ka employment ru mata bubun khun samar khabli chabar boleh kita ki private companies lani ki industries boleh mlak nora ane pi daragi mora ane komut baki khun samla jo ingi keleng mo sabar jong jala bali wat kam de kam sarkar kili wat ki kam private tede biok kam sarkar man te ka biang tede kom lu ban yo biang ki khun samla na sti sabar ban wan ra shani ban ka chol pat mo yakini ki khun samla ki bron hang ni ngidok kam man wan ra ikta ki private companies but ki industries baro mo hang ni kat kum ka jing penmentoi ya state aka revenue bar ki employment tibar hani kadi kejuk jong kejing kala ka bangin hun syuk kumi khun samla ha ka bangin ngin hun hata ban wat teng kam sarkar mo kam sarkar ka skut kam sarkar hi ngisu hap syakri dega por ka bang hap long kendrat ban yang jong kijat ban train ladi in different skill tengah pen kan mau kan ni kasingi ka bang boycott mo halor santali ki agenda kawi ka agenda ka ka age relaxation ka baar ka state reservation policy ka balai ka separation of Assam and Meghalaya kata kabasau kadika boundary kabasan kadai ban relocate ya kita ki parlok
kiba syong hang te po tham yumulong syaki respective places tin rei kini gidi bang apan gidi beran hakti ti henre bang lalit ya katu ka bangan boycott apo malki ground ngayo ka phone call neki agent jong government tikiong ba beli pilek khlung khana abangi don lang baka government beli me kran apo tengah ngam ngai chu akhti ngai ya kakam ngong eki ngong balada feeling which mo ban ayangi neki issue ki agenda ki beli tak jiman to jo ka state ni ta jo constituency jonga ngan ya da bateng ban penduk senon ya jing rakhi celebration san posnam tenrei hata ka singi ka bakut hata ka singi ka bak ningkong la phone nga agent bol ong bolara ya kata ki issue jong apo cabinet ta ong ya basura te la sai flashim no nim ko apa penbit mala ong manur ba yo pai ba penbit tingi di peranong elam di peranong ikmat num la ba penbit mla ba underestimate ti da ma send a strong message ba arsingi bakut ngan declare pa dakawai pat ka agitational program ka bating ya la sai pan ki pelongkam no pat ki age relaxation dengan sim ka borom sim manu ka borom mele tambah pentikna ba de banai ki khon samna ti kwi ki issue gidang sa kitu gana yai bodien ti ngamong hiru achievement hoi ladi achievement di tangi barit redang bon ba ki issue ki bla pen sateng ki long aspiration mo ka ba ki pai ba ki angnot la slamba adu bungyo na jela san phui tri kisnem layai ti ko badai ka state reservation policy ru tung lara adin san posnem nga realize baki ong ka policy nga namut ka policy ki pass cabinet nga namut policy ki pass ka state ai da ka house of legislation ri ba sosi pat kalong ba ka policy kumno kinot ban claim ba ka policy kal ba ka policy ki pass tang na ka just a mere OM mo a mere department na ka personal department ka office memorandum san posnem kumno ka duty and responsibility kam deh ka personal department deka deh cabinet la ni ka state legislature ka house of legislation ko ba ngasutu padang tu ari kani kam deh fik policy kani ka purely conspiracy mo habang isutu adin san posnem mdei ba mdei ba ong ba ngiyo nong mi khasi do nong garo ndengi ko ban yo nong ka state tede halor ta nong rim kani state reservation policy ngayeng rangba bandawa badai bakal long totally outdated dongkam ban review ban revamp tengai skam baki expert hi kinle kani tengai skam ba pai ba hi wai kalar ka jingjok ani kenti badi ka kanhon ka VPP ngin nginum bakala ya ka ban pendep ya kani ka banta ban refer support select committee khanang bangin la pat bani i ya kata ka state ka jongi bakadang kio kata di kawai ka issue ka ba ngasko ban perken mau baki politician hi wat haru na jan yap ru na jan dikut marsiam ru kinau bi ngaklan mur ki be syuki ndai badi tang state reservation policy ko penher kerat lo dia baro kinau bi khmat hapo assembly ngatrai play i ka thali ka syuki ri tang state reservation policy ka bang sulingo par ki ong pha ingi mungin yasa mungin thawan mungin wanra eta ka jimantoi khon samna ring i ba ka jing siir ka jongki ka damat pan skhem syuki ka marsan jor ka jaban riu mo ti ko mo syukar na ti wei banta kani nga i pai ba bon bishar namar banang hikan ma tu ka singi ka don tangu Conrad sang ma marwei but umukul Conrad body chief minister but umukul body leader of opposition ti pi abang wanra yang di state reservation policy kadon ka jing kadai ka jing dongkam kadai ka jing kwa ti bat ka e ka bang kwa pan pau pe ka jing thmu ka long bangai i pi ba kawai ka sarkar hadu manta kani ka kalong illegal kalong bean namar ya kani ka reservation policy kadai bandai tang ka job ru ki claim pas ki claim legislate da kan tenang tu part ki wanra part ki linglang part se academic ka academic ru ki claim legislate temu kalong totally illegal highly illegal mo ti kani ga i akaching start ti bat kawai ka bang kwat pan pau ngi phai ru sha casino ngayeng rang ba maroi badai ban repeal no yani ka an namar ba kani kan pen generate revenue kan pen jot padi khun sama khamtam ki innocent tengem kwa ya ka ban ja kum kita ngayeng rang ba maroi imdan ba support bar government ru ka i ba kamon ban le ye ni da manta pan ajan election ka passport in the name of ordinance ka batang ru banai kan ne ka long tam pen bi jo pai ba de ban bi
Mar ordinance kalong ban peniap tang rubanai. Hadin rubanai automatically kala im. Tego mot begini ki brio ki brana ka bor. Ki sngo bakiru kin one bit akabor bagi take for granted. Bagi one bit kabor. Bayo pai ba spen bit bit. Tengah sngo bo pai ba yu ban sotu. Ini kebangan ong ipi nganom la ban ong ka achievement. Mo. Tin rei kadang bun ba syakmat ki ke bangi de ban yakun na ka banta. Ban pen scam ban wan ra ki jing sngan ki long dien bat ki pateng. Albert pisno ba kajing rung jong pi sya kaseng VPP pat pila bandang kampen bha shu ya rukom tari kam hapo ka sensiar kadar hapo jala bat pi e no ka khnam ne kumno Hoi. Pi kamdei ka banga i ngai ka khnam. Ti jing sya ngarung sya ka jali politics kalong nganget hagawai ka nong rim. Hangni ki artali ki nong rim ki bong ba. At that point of time ki ba pan khai ka khnam. Balong ba all political parties has failed to deliver the promises. Mo kila feel. Mo khamla ban pandep ki ibu kular. Tiga baar pan ngala sapan ngit ru hala dia ba ya ka khnam la khanam tagi ban saka. Tadi lor tang nong rim ngala long do long snam ngala ye khun wada preng ka ba ngajob first time saungut mo hau arjar khandai adu arjar khat sau langut ki parlok kilai mi no ringadang scam. Ti hadin arjar khat sau ngajob yang saungut langut ki pet biang ringadang scam biang marwai. Ti rin lapui ha benta ka bang ade ban habang la job pat ngala yo ka thong ya ka ban job ya ka arjar khat pra. Ngasong tak ani lada po ka constituency ke jonga. Kani hidi ke constituency ke berapa pendek ke MDC MLA ke khanam mo. Tilada po kani constituency jonga andang wan tukular no dakiwai pat wan rai ban feel ki candidate. Timur kadon ki election dat din tak dang ko ban keren lo kani nong rem. Tengah skop nong takani bakani ke jingmi jonga naka khanam kadon kadau. Bada bangarung part sa VPP ka Voice of the People Party. Po ka jalam jiba Arden Mila Basaimot. Ngasngo ba kadon ru kadau. Balik ngahapan rung. Nilai gibon ki offer. Kibon ki parti oper. Kibolo yang ru yang aba susong bi hiang ngin penbiang bi ki pitong kam penjob bi tengah sutu man job tang collection. Ngam ko apa job tang collection mang lapit babun ngi realize through experience mo bakini ki past and po senem. Ngi job tang collection ngi khamla ban in ta generation. Jadi den tak daw ngahapan jet haban don ka choice mo. Dalam ka choice tigin haban obit ya ka regional party. Ada kadang parti terakhir kan bahapalan. Ada kamlon dungi haban sim ya second option regional party. Timantang asung komen nama riba arden udi beriu bekeren. Ya bun ki isu. Ban ngarung na persang. Hak jelong marwai mga ngin skema mantapan. Ngin job umdai tamu arngut do pai ba wailat ngin job kenhun ban ngin penki ngin persang bor med mansim ban wanra sibun ki jengkala. Larang itri ko hok larang imkit ram bangi ko menom ikmat hapreng ini isan senem. Tadi lor tang nongrim ko baju bab jengkali ki jongpi baga jing sim ko jongai karai ban let sapo ka BBP namar ngi baga don ke jingkarmen. Ban la job collection ngin yo ban le ai pat na ka ban ta ki pai ba namar ngi hapan pelong koridor ngi hapan nong ka hapan don ka dor ya ka jing tabut ji pai ba itu si second ji pai ba ka hapan don ka dor. Bat dim ta daw ngai kentu pai ba ru bakimlin plan ai kai ka vote nomor ke si second ke jongki ka vote ke jongki ka de ka bakiru ki let lang seta kalenti ban sandur ya kalawai. Pidon kita ka jingkermen ba pin job naka constituency jong pi but pi trangru ya ki jingkela kawai na ki jingkela ka ba nyui ba ka jingdawa jong pai ba uban ai kata ka mandi cepi kalong ba ban weng no ya ki bri sa angtia harijan colony pila ban pun urlong ya kata lani ka ai ka ba pin le ban pun urlong ya ta Pi kumba supan kan mau ngakram song thait ban kan ki issue umdai adi madap collection nadu isu abang di canvas collection ru kini ki parlo ki ongin penjob tama wanu bang ngi ngong kata nganom la ban compromise bar kalawai jaban rio PPD ki nong songwan bar ka jing thambu ya ban weng ban relocate ya pina ni ka jaka kadai nam ta ka jing toy jong ka Shillong City kumno tang kat kum ke jingdon ke jongki ke balesi don tang sibu arhajar mo ngin compromise pat kat ya ke jing suk ke jing bet ke jing biang hakaya ke yang ke traffic congestion ke wei bar ke jing sni obron hang turu ki babon bahaki ki crime mo ti kumno ngila ban compromise no
dah kita kilai pulak hapleng i arajar lah hajar tu. Tiada kan ni ka wei ke isu ru kan itu ipi ka ba kejingkeli mentah kalau ni kan. Balai ka sarkar kaupot kamnot ban pedang yang ban pelong ngau member jok HLC. Nomor kiting boy ngatip lut. Nomor ka kejing temu ko jong apit kalong bade ban weng bet. Wat mentah ajan hak election. Kalau ada hak hamat do election. Ngakeren ni keju bangan compromise. Tanah ka bantah ki isu election ngan compromise for generation ka bahai nga bang rem election. Tian rei. Ya kita ya kini ki brio ki basong te jaka ki bade ki traisnong jong ama mekhalia ngimdei balik benyaki ban ngaku mu emali wala ki bot yang aru nganum sya dari lei ban lek benyaki kide ban ya ka jongki tambah ya kita de ban pen kerja no na tu jaka nomor kide kam ban sutu bagi de tang nong songwai bar kadai ga government ka ba create ini ka problem mdei mono kadai ga government ka bam don kamnot ya ban sim ta ka political decision ka political will kam dan namar bakia bargain bet tanah kebentaka interest ke jongki tadi yang tak ada ngau ngi pi baju keli lam kumuni ke jingkeli yakini ki wei ki parlok hatu kinda job rapai ba wai ka mandate ki job kinut ne em bakin relocate ya kate ke jaka namar ngi ngilong bet ngadon ko ngadi emali jong kate constituency kate ki area ka ha banga mo under my lookout como sekreno haunu no emali pas na ni kam mental na future ro tenrei ke ik masuk apa nong kalong ba kini ki perlu ki other candidate mo ki other candidate ki bawan ban terwa dia banong kita ki kertong hatu ki no ne am ban ai ki jingkular renga keren tang ni koi barang job ani ngarem ngam ngarem nomor nganum don hiru ta ka jing kabangan penduk mansim na dia dengan persang hi bantri la kabor kabut kum no mi khmat tang kum emali ngala persang bantri sibun ha ka banta kabet kabyang jo constituency ngala persang banri si ki question apo assembly wan adang lak kita ke experience kat tu kan ni dengan don pa kejing selur ki babun ki don ke experience kim don kejing selur namar kani la ya penno bat kalawai tede hor tang nongrim wala da kani ka isu don khmat do ke bang ai kular ke jingkular pai ba ban nga kering ni message chakini ki parlo ki bodon hani po ka time molong bala da pibot na fimbot nganum la ban compromise hendai ko masuk no nakalyang jonga ki genuine non tribal hi nga keren ga basai bangi hapan ai ke jadai ki ni hap ne trilang bat ki namar nginum la ban im klemaki ni hap ya im lang ringkat namar ki di bla bo kha ki bla he ki bla don nadu ki por kulong kuma hanika ri ke jongi tingi dongkam boleh namar kham tam ngim don ka an nak state dan district council banyak dah, yangi banyak dah yaki. Magi dia genuine. Tadi kabumut, bangga kentu pak ini kiwe parlok kibadai kinon kasih. Kim day ban infringe, kim day bakin rung pat saka. Ani ban tuklar ka hok jongi kum trai muluk. Hang ta ka peace and security kan don bet. Ngan penting na bakan don bet. Ismo bakani ke jingkren jong pi kalak ban kata ka vote bank jong pi nomor ba hang tu ki don ki nong thap vote ki ba kersyani pi bat ki percaya fi wat ha khandai lat ni ka police bazar ko ki ong bro ki don ki ban ki ba kersani fi sengo kan num kata ka jing ram jing job jong ki de ban sutu amar ki de ki nong songwai ngi de trai mo ki trai ri trai muluk ki trai jaka ya ka jing thmu ya ka ban relocate ki ban pen kerja ki nang te kam de ki jing kwa ka de ki jing dongkam ka boro saudong jong Shillong City ngi sutu ba ngitip ba kan no ka traffic congestion ka bakta kate dong kam ban wanra ya kata ka development mo lesi hakata ka development ka bala ban syakri ya ki marjan haka play ka yodo ka de koi ka ban marjan tiga jing kani ka parking place ba dong kam ka jing penyang ki kali ti lesi kini ngina ban wan de ki multi mo lani ki nom ne ki development ka ba lesi ko masyukur no ka benta ka ban wanra nam ta ban yo ya ka ban thau ya ki akum kan jamol mo lesi ki mall complex kom parking place lesi gini kan is congestion tega nyara perlu khamai kaji kai pateng bar kati ki cakar ko masyukur no kalong ka slom bar ka hel hazard ding te kalong ka basniu ka bashir kai ka bamaki soto mo ka bakong sandu ka ri chiko jingkya kam dei ka bakong sanda dangi perkhat ke jingim perkhat ke chiko jingkya
Tinang perkat kecik kecik aku nun perkat kecik. Tiga bah kongsan duk kalau bamaki di ban corporate. Nga di lokal Malaysia ke bah sarkar kamju kampat ju pen kampat ju kentup inga kumu HLC member marketing bayong aktif lu di ke plan ke jongki. Ti bat ka baru kalau ba ya kini ki parlok ki baran hang Thailand ki baran kini nu ki area PB Road Auckland ru hak badi collection nak di ban lej saki mo di ban pani ka boat ke jongki katangan de jokam ram le ka jongki ki vote ki vote hande ki ga bang de ban le ngi de ban le be nginum la ban compromise tram ta election mala de compromise for past many years mo hai bo boat ki snam de compromise san pui tri ki snam ngi de compromise bleng ngi compromise nginum compromise have a fear kran she pangani ka congestion marga yudu ro de gawai na ki yo bahe but kadon saka police bazaar pisngo ba la ban solve kata ka problem congestion dak ba fiong pin tawi ki mall pin tawi ki multipurpose parking lots ki kum kita ter pisngo la ban khoi kata ka jing dankali pi kani galong jing dong kam jong ka por mo ti abang ngidon ki kabungut ba lalangi perkhat ki ngi plan ki hagar kom kalenti badai ke bom lafi mungkin kot ki export ken plan mo mar ko mo pe menta ke jikap nga ta long keleng sodong bat hang te ki jakali kalong ka ba government of the day ka de ban shim ya jike clear jaka bukan long problem solver mo ban solve ka problem kidang pen kelalong pen ban ki nong ki creator nong ki ba nong ki problem creator mo ki problem creator Manang tahu cucu kecing ki wan ras tu ko bargit ke bakhang nanti nang tu mentara du ke ba mi ke tu jeki kani ke pen pau ba ke government kam long fit mo bahkan wata ini isu berit du pekim la pekin takil kum du ke lara kadon kalon ada problem to takaya da koi nim don ni mentawa sansrem duna ki bu santi kanu ko jing kata ya ka congestion manu ban sim jeki kli hatom de government beri ban sim ti ki bopun ki banta wakini congestion ada ngi keren ada sibuk mentang ki wan ki true infrastructure kumbakawi government nakawi government shakawi government kispen bi pai ba da ai district nakapor ki we ki banta jokari kasi jantia te pi ai district iron cut bai ta ki true infrastructure ke mo be it aga health aga education aga employment penklan ya ka agriculture policy kumno khana bai ki nongrep ki breu banasha kendong ki ban si jakau prepare ki ru ki bantau prepare kem no kam wan su shalong temo shalong ru ngala ban di contest tele kani ga dong kam ka plan mo ka proper plan bat ka political will piong ba kiladon ki national party ki bra terwai pi nrei pi klemlet kita ki national party pi leit bat ka regional party bat ka party batmai ka VPP balai pi sngo ba lengba kani ka party pi la ban thao ye ki an phila ban thao ki la kelenti ban poi sa ka thong jong kita ki jing kwa jong jing kala hapo ka jelabat ka constituency kam tam kade khuli sibun ta jing kali bodong kam phi larangi phai khendel wala ki bolong man start teng ki trei ki pen wara ka development ka roi ka par hapo constituency le jong ndai ka ba ka kamram ko jong ki ka de nam ta ka state mo ti ko mo phai man ta pi ke jing dong kam ta kalong ba ngi dong kam ban le ban wan ra te ki jing kala mo ka banum sumpen mentoi te constituency te ban general de ma ku abra ki jing mentoi te constituency ngan general le chini ki national party te la piong ba ta national party ka bale te ki issue bon ra ki jing dong kam te bale pat ka congress bat bale ka BJP ko mo ka thup lang kini par khop dan po government ka thup yang aru ta manga kran bi ki jing sha ya ka hok nganu be pen yang suki bar kalawai kan thup yang aru mele tambangi haban sim lang jike khli hakajing sensar jo kongres hakajing sensar jo BJP menta bar ki por balik jo kongres la sensar du central du assam hadu meghalaya ko bari all three district council but even ka state government te beli kim la ban ka LP beli kim la ban boundary beli kim monra kita ki true infrastructure development ke balong sha ka jemantoi ka jela ka ba menta ka state jongi kana haban ra bul sa temu ka jemantoi jongki ka jingtri jongki ka dei bet na ka banta ka national interest kam dei nam ta ka regional interest de lor ta nong rim ngamlong convincing le dia bandit barkiwei party ngada sungkumen ngada sungu ublai kalong ba kami kani ka VPP voice of people party ka ba lapan khari barden barangi scam kani kan ai ta ka jingkar man kan ai ka option ni pai ba
ngakli pai ba ni kapor bala san pu snem piklam benut boleh fin benut pai ni san snem ai ngen mat san snem kama kuan pergi mau ru ini benta desi ki pai ba kila menyo daw ya ka ni ka parti VPP barden ko lam biang ka parti ka biang batmai ki ideology gidon tingla ya don lang rekat barden la don rekat ma tenai bubun le si hoi kidang thamai klempep ngi pedang ngi kata henrei hatung ngi dak syania mo daw bangi pai biang sya kita ki por balet lepi kuat ke jingkala tungin mat ke jingkala tip bo wei pui ba bal ayo ka hok ban thep ka vut de maki ki bron ka banta ban wan rai ke jingkala namar ke jing stang jingkala ka dei hai tu simpre akti ki jongpi te ka ba kwa banong banta ban kerpat ban kentu ya ki pai ba akeleng ki banta juga ri khasi jantia khamtam hai constituency bodon ke VPP nai ong ba phimpat itu ngimpat itu itaki ki candidate ki kertong nei nga ongi pitani ko wi ringkat manga ringkat di barden ngine tre ringkat bani kenhun bat ai kalat hani kenti si kenti hani ka san snem bat ngi kular bangin pen itu syaga jelahi bro ko wi bat sya bar jong jela dakikam mli tan rakani ka dor khmat ka baki pai ba ko apni itu tin rei ngi kular ba kata ka bangi kular kata nginut ban kular namar nginget ba ka VPP mo kalawan ya ka ban mi partai kadai halor kawai ka nongrim ban pen khoj ya ka sensar ka khadar dei tang lamba kalenti jong jing khoj jong sensar khadar ngila ban achieve sibun kiki pi don ru ki kertong ki bakam klan bakam satar ya pi wala pi dei u sitting MLA ki ban yele persya pi hakani ka kenti naka All India Trinamool Congress naka UDP naka NPP yano fi syamba kelong ka challenge ya pi ba pi hab ban yele persya fi ka big challenge kabadon khmat do ngam iban ngan yele persya ya kita mangatip kiwan ka bor tingka ka bashir kai pai ba ki sakhi pai ba kilamat mo wala da ki don na ka kardan ka bahe ning hapan kali pa kardan jo berium ta ka don hai tin rei ka bakrau na ka bakrau do ka ba dongkam na ba dongkam do ka banga ngabu kalong kamli kata ka jing le bat ki de kalong kumlung ngi nyale ban pen urlong ban yo iya kata ka jing angnut jong pai ba kata ka di ka kham kharau ban ya ka ba maki mo ka ba kidon ka ba kithe bat lada kini ki parlok ki ba yeron lang haju constituency ban jin la ki wan de ki issue ban jin lating ni kini ki wan de ki wei pat krokom ha ka ba ki ai khti kamon na de collection glasim no da khti ka diang ngi scam pai ba udi mar suthu ba mar san pui tli gisnem ngade bio ya ki jing kai baret pi long ubrio balong haktin parang emotional but pi long ru ubrio banget blai hakani ka yeng dor bar thau an pi dem ko si bo pi pelong jing dwai hato karan company halor kata ka ei ba pelong fi ban long kumni ba pinyo ya ka jing kersyani ka jing songsen ai ni ki pat ba ni ka dei kumno pi kane la ka election ka dei tangani ka ba sansnem ka ba ningkong la ka long ka ba ningkong ka perang election kala ba long kata ba nga penbi ti pat ba mo ten dei kani ka dei ka jingyak nanti kan tu lagi snap ngadu mono MDC amali but kan dei ka election ka pasan ka bang nyale ten dei yang akhlam hikai yang apan yalam bakalai kiwe data jenglong emotional ke jonga pi ke jenglong emotional kalong begini ki parlok dei ka bang nganu banong kim don pat da ki we ki kentien te namar ba ya ka hok ba ke jing sisa kim la ban sha namar bangi i ba ki su preach rekim practice hapo te la isir kai kan la itanat sabar pat pe ki kam manta pe ki le pen bet pu usa man miet ya bakla lut sakum dido ya ki banta jong ka asa jong ka mai khalia bri khana para ka bom don dispute le ka kala sulit do leno e sapok asam mo ti play ki do yong ki ong bakim don jingti bean kat ba dalap pat ki media nongkum do pat lo mangi pat ki keep on denying hadu ba on every subject matter manta la tuklar lut da ka high court baron brom jong bai khalia hadu kam no hikai hadu ka kam traffic congestion hadu ki coal transportation manta ki omom don coal transportation rinda nalor ti bo do blat na khlem pat ka trok mi do bilat mi do yong
mo itai emotional ka bang kwa banong bupai ba nu su thu phi ka de ka jing sngo phi habong ta jing sngo tu bong don ka jing tep lem kan tu bom don jing sngo shu di bom don shu ka jing tep lem phi na mar nga pe iksan fui tri kisnem ka de ta ka lip service ndo ni tu lo kum ta to on ki kin ko nga ko pe ka ta bagin pen pau ke ai ka bagla le san fui tri kisnem wartang yu put usam ru ngesim wat dia ka ngamut dia ka jelang isim klam uput usam hadu manta jenjar mengi ka pateng manta ya pen ya syuki bat ka reservation policy jenjar ki khon samla ki banang ki bastart manta ngakren ni kani kalau kham ta masuk sengi ya ki beduk ki besuk ki barang di mo Ele ru na mentang ni ka reservation policy atau keren kam benia alor kata. Ya pi ka beri ka reservation policy kalau tak ni mar kani ka por kam long ya ka ba ngin orgulan ngin debate nrai ka bangala pen I kata ka jing ngamut ya substance mo jong ka kapaso jong ka state reservation policy kata ka lakunis ka jing duna ngadep ban keren po si assembly namar ngam simla keren tam ta ka job nga keren kerpang kham tam ka karmik namar ki wei pat ki jaj ban rio na ko brom ki yo sau po san po ki yo mani pulia half a week kan paino kan bagi prado persana bujung ki khon samla ki yo prapusan khandai po ki yo di pulia te mono bodo nong ngai I baden san po snem do nong ka state nde bodo nong garu nde bio nong khasi mo ti ini ibanta ibang akwa ban I jing start jong ki paj ba barangi ai yang I ka bor ngi kular bangin riluk bat ban revamp ya kan ka state ya kan ka reservation policy da ka bangin refer ya kan ni syaki export kin le ka badai klam le siliang yanu yanu Tau. Ba dal ba norum ko beli sibon na mentang ka po jong pi bat kemen ba pin poi sha ka thong ha ga ni ka jing ele jong pi. Ko beli sibon baju ko sibon